Ka Voice of the People Party VPP kalapan pau ka jinglingo bat ngokya halor ka jingpan slam jong ka sorkar ban pen pau pat ba ya ka kai pot jong ka expert committee halor ka job reservation policy kabla ai arsnam hadin bala thaw ya ka ha ka shithi sha umintri rang ba ka jala u konrad ki sangma u president ka VPP u ba Arden Miller Simon ula ai khuble ya ka committee kabla IT ya ka kai pot Henry ulakin tu ya ka sorkar baka deben pelat pat ba no kloy kat bala da ka baka do halor ka jingpan slam ka bala kat jansan banai menta ni ai ka jing khuble ya ka expert committee halor ka jing ai ban IT ya ka kai pot jongka Henry kalong ka bas ngulingo bat na ka liang ka sorkar kampat syam lala ban pen pau pat ba ya ka kai pot ong uba Arden ha ka shithi da ka babanjur ya ka jingdon kam bandon ka jingkhu jing suba bat ka jinga trilang bat kinonga shimbenta la ban kedo bamenta kala jan kenjo asyakasan benai na du bala IT ya ka kai pot kapor bala shim da ka sorkar kelas lempalan kumta nga kerpat ya phi ba pin sngo ba ban pen pau pat ba ya ka kai pot kloy kat bala ula benram